Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bam dakasni. Dagani ngakwa ban pentip shaphi bakasniang jonga kabalade kapor kha krajakno na sem ha kamit arpnrius pho arajar arpsau singi satjan minmien. Kadau ka bangla penslem ban pentip kadai namar banga tharai bakasniang kaling a ban syong hasem hendai ha bangla pet thu bha ya ka jinglong hapo kasem kala pentikna baladon ke blawantu ya ka na sem. Nagadau bala julai palat kinong tu mentanga kerpat ya baro bangin nong ki baya telilang bangin om day ban thiet ki nugi tiar ni ki mrad ba wandi tat happy. Wat om kemen ba yo lan namar ka penslur ye kinong tu ba kinang nyai tu ladangi la shisha ban kiar ban thiet ye kum kini ki tiar ba ditan kan nyarap ban pendu jat ye ki batu naga kam tu khublai shibon. Kani kadai ka sem ha ka banga set itu ka Sniang bela satu ka ba armen ka bala dai ban kha ha sningkong la ne sni baar ne su blai kum tahi dai la tu no ha ka sngi sajan men mien kiten kiborni kidieng dai ka thlio ha ka baki tu e ka Sniang ki penmi na tai te kanen ne kadai ka jaka ka banga sat bu ka jingkhang kumba nga penrung iki Sniang la ne ban penmi ka Sniang ndai nang ne pat ki klem phut ikini ki dieng hari ki phut na stai ka liang nang ne ka liang ki phut te ki phut ya uni udieng ki lau uni udieng bana po banga khang hang ne bat ki sapen mi ya kanika Sniang kane ka Sniang ne tu te hang ne ka jing kernyom ro ka dei tang hang ne hi ka jaka dan jaka hi bakan kernyom na de tu da dei baka shuphen ro ngila sem tang hang ne hin rei kane te ka jing long jong kani kiten ki te ka Sniang jonga ka de ka tip sngi ngam tharai kan le ro kan ne